Shubor nakaslem jong unongsan hima. Daga jings ngokya habe day ke jingja balap met yap kawe ke samla khasi balet sa bala ke jela Karnataka. Uba Edmund Kongai mentak snit hot diang ulalet ban kentu yu Superintendent of Police ke East Khas Hills District. Ban shimkya ban bud dian yakani ke jingja. Habe kran shikinong thok kubor uba Edmund ula ong bakadaw ke jinglet jung u ban pha shimkya yakani ke kam shu SP uba Vivek CM. Kadai namar baka samla agatha khongbat kadai shnong trai na tangmang jong kathan pen ursla. Shu la ong kumba kalong menta kani ke jingja ompat la ban tip tikna la kadai ke jingja baka penyap hi lani kadai badan bepenyap yaka namar kata ula ong ye katanat pulit ke jila ban shimkhya bat ba ka agatha kan yo ye ke jing bishar ka bahong. Uba Edmund ula yathu ba nakaliang USP ula kular ban shimkhya bat ban bud dian habe dei ba kani ke jingja. Uba Edmund ula kentu ki samla ka than riwar bat ke jela hiru ki badan hakanong ba Bengaluru baki dei banlong ki ba husyar bat bakinri la ka buram ka akor baki lej ban trei ban kata shabar ke jela kumban shukdo la lab ya kamet yap jong ka samla agatha hak ar khandai der ya yong arjar ar phun riu hakapor nyu bije tam ei kapor min miet hak ying wai jong ka ha hebal Bengaluru Jemandang sia nakaliang jonga kumwoi na pedengu baju ki juba ya ka dong kathain riwar hang tia po kathain pensla prokawai tingawani kendu ya i SP jongi ban pha ka city sha i DGP ma lingba i SP jongi i sar Vivek CM abide bakatuka KSPE hakini ki nesgi nang hindi minit ya katuka jingkhat koi ka samla hang tia po Bengaluru ma ka jingsha penyap lani ka jing ngamtip na kai kadaw te nakaliang ki jonga kumwoi na pedeng u baju mi syakmat namta ka isu jong kadong kathain namakani ka khna samla ka dei nangthi na po kathain penusla na ka sinong tangmang te hadin bangal ayo jingtip ngalayo ban phun ya ki KSU nangthi na po Bengaluru usamla don bok kharnut ngalayo ban phun yu ngalakli mars nyo jingtip bagadon gani ka jingjia bagadai ka wei na pleng ka samla ka banakti ka po kathain jongi tengala phun ya ki noilam jong KSU unit nangthi na po Bengaluru tinggal keli bah ya ke jing long jing man jong kenika jingjia hang the ti ulai thu new samla namar ba apor ba ka don kenika jingjia kumba mensi ma nyo bejin nyo steng damit ka don kenika jing lap jong ki ba kilayo ke jing tip ba ka don ka samla khasi ka banangni na po jelam meklaya jongi na po shillong ka ba dei nang thi na po tangmang ka don ka jinglap ya ka medyap ke jong ka hagi yeng sa jong ka hang the ma te hadin bangalaya phun bah batki nga kelap ba ngi kwa hangni bang ya kendu ka jengwan ke jonga hangni hapo SP auspis ban ya kendu ya i sar Vivek CM kalong ban kerpat ya i ban budin lam ya kani ka kes mah namar kumbalong mentang ngimtip ke ka murder case nanti ka suicide case ngimtip ngi kerpat ya i ba kani ka khna samla kan yo ya ka jing bishar ka bahok lani ka justice la ka sya penyap ne lani ka penyap hero ngimtip ndrei ka basuba kalong ba lese bodon wei samla jongka uba nang thi na ka thain Manipur riu jat riu na ka wei ka jat riu jongi bomdei khasi telese namar ba udon lang ka to ka sngi ka ba makar ka yap adin baki jiwa jingtep ba ka don lang hang the te nakalian ki jongi hamtam nakalian jonga ngawan hang ni ban karpat na ESP lengba i DGP jongi ba in budin lem ka kes ba hadin bangilai kendu ila kular bangin sa budin ya ka kes nang ba kan yo ay ka jing shar ka bahok tenga kentu kan pham bro hamtam ya ki samla khasi ki jongi khamta me gi banakti na po ka thain riwar ki jongi bat na ki wei pat ki benta ba fair jong kari kasi bagani ka de jing maham ya kitu ki samla ki badan hangti hapo Karnataka ni hapo Bengaluru nang ba ngimdei ban ya ju ya jan berkini ki kharmo ki bangila banong ki bomdei ki jat riu ki jongi namar apa khadu kini ki briu kin shim ya ka jingma haga jing em ki jongi ki samla ki badan hangti ni sotho bagi samla jongi ki bun ki batre yang ti hapo Bengaluru isotho ndrei kani ke jing maham bat ka jing ai jing mot gi samla ge jongi bangilong gi bahusia ba pilai trei sathe ba pinri la ka akor ko buram ba pin trei bah ya ka kam ba pin pendap ha yang asam ge jenon kam isotho ba hangnia jela jongi ka duna ka kam ki bun ki samla gi bela sathe cha kawai pat ge jela tingi kentu ye ki ruma kin long ti bru blai ba kum kani ge jing jiang yo i ba ngi tharai ngemtep nagaliang ka jongi hadum tangi dangap ya ke report ni lapun nang the tingi dangap ya ke report isa Vivek ong ni lapun ya ki polis nang thina po Karnataka na po Bengaluru ki dangap ya ke report tengamnut banong i ai mental adai ka suicide case lani ka murder case
Dai na kalian ke jongahi nga kentu ba inyo ya kejing bishar ka bahok bat ka ba dai na mta ka ni kejing jia ya kini ka samla ka ba nanti na pok than reward ke jongi entah kadi ka samla ka trai hang thi ma kamdi ka populi ka trai hang thi te ka trai te ka sawai ka wei ka jaka te ngilap ya ka mediap jongka ha jaka sawai te ringkat bau ta ka jingdon long tau samla ka jongka te ka wei runga ko abanai kublai ya ke KSU ma Bengaluru kepala Shimkhia ya kini ka kes ka bajang te ha ka ba ki paradok prasna mangi hang thiru kilayo lang ka jingya singan limba jingdon ya KSU ngai kublai ya ka seng KSU kepala Shimkhia ya kini ka jingjia hang the marsnio jingtip marmar kilale ki bapli ha katu ka jakasa nang ban ai lang ka jing singan lani ka jingbudin habi di bat kini ka kes ka bajia hang the saka wei runga penpau ba na kaliang ka jong ngi ngin sien ngin sa wat jingtip ban ngin sa pan ka jing yarap na u home minister jong ka Karnataka u Dr. DG Parashwa ni wei ni home minister ang te ba inbud din lang ngin ka kes ngin saya keren ngin saya punyo uk nang ba unbud din lang ngin ka kes ka baji hang te apo ka nong ba jong ka Karnataka ha ka wei na kijaka ka badan apo Bengaluru tang katahi ka ba na kaliang jonga ngami syekmat ha kanika kanika jingjia ka nang te apo ka Bengaluru sebenarnya apa bila yo bas puncak dalam juga sisi Bengaluru sisi kila apa ni wat kejutip berpio aku tolong jiman gini na sih dan aku cakap jadi lok yo sai dan kan kejutip habidip kene ngalayo ban keli bahaya kinong ilam jong KSU nang te na po Bengaluru unit ngala keli bah sipang jinglong jaman jong ga kenu namar bakilabun ki kasi jong hang te tikilabun rei namar bakilabun namar siyo jingtip bakidon ki samla kasi jengi ki ba lab jaga mediap tikilale bran cika te hadin kilab ba kadon ka jing tharai sniu ba uniu samla jangka u don samla sya weipat kata kadiga bang yo asngo udon samla sya weipat kadon mat ka jingya bom yesu jumut aga jingya ilti juki ya kata ngamla ban batai namar ba kadang ya hapok ka kis te shen ESP insa ai ka report sya nga ila de bong insa ai ka report kan jia yu kan ka kis namar makiru kitang up ya ka report ka post marten nang tina po Bengaluru ka kena sa pentip hakini kisngi bat kin sai hiling ba ka jingtip na ka police department ya kan ka kis ka ba jang the ya ka motor case ya kani